Te tamame go twai badai banyo ikapuram go twai Jesus Jesus. Oh sharara bashande diara baryondo. Oh shimikapuram shaladi go twai. Take all the glory that belongs to you, Lord. You're worthy to be praised. You're worthy, Lord. Oh hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Lord God. Shame ni aya kaburam jingpen dan buram ni ay shame ni aya kaborban jinglong sim bakulong utran shame ni aya kaburam jingpen dan buram jingpen dan buram ni ay shame ni aya kaborban jinglong sim bakulong utran to thee we ascribe to thee we ascribe glory, to thee we ascribe, to thee we ascribe honor, to thee we ascribe power and majesty. Holy is the Lord, to thee we ascribe, to thee we ascribe, oh glory, we give you all the glory, Lord, to thee, oh honor, to thee we ascribe power and majesty. Holy is the Lord, and to thee we ascribe power and majesty. Holy is the Lord, to thee we ascribe power and majesty. Holy is the Lord, yeah, you are worthy of it all. Yes, you are. You are worthy of it all. For from you are all things. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. May they hug on your yaro. May they hug upon your yaro. Samame bat samame kotwai. May they hug upon your yaro. Namar na mekilong, namar na mekilong, bat siya mekin yailong. Medeyo kampurong, sa shisinyo ay medehong banyo yaro, medehong banyo yaro. La shisha go twan sang mame
con lang bro được lệ mê lòng ba khôi mê lòng trai lệ ba con lang bro được lệ con lang bro được lệ mê lòng ba khôi mê lòng trai lệ ba con lang bro oh that she shall belong you are holy you are holy now you Lord God Almighty worthy is the Lamb worthy is the Lamb amen worthy is the Lamb worthy is the Lamb worthy is the Lamb amen one last time we say worthy worthy is the Lamb worthy is the Lamb worthy is the Hallelujah to the King of Kings. Hallelujah to the Lord of Lords. Worthy to the King of Kings. Worthy to the Lord of Lords. Hallelujah. Oh, we give you glory, Lord. We give you glory. For from you are all things, Lord. Through you and back to you be the glory, honor, and praise forever and ever. Amen. Hallelujah. Tonight, something about jump you twice. Ulong ba day. Oh, He's worthy. He's holy. He's the one who is to come. Amen. We give you praise, Lord. Amen. Amen. Anh ngồi ublen ông ta chong cái sngi mình lại ban don hagayi ang cái chong ublay wala ka long ka sngi ka bakriat Henry ngaken mau ya ka tin chong way real chong ublay wa ang God has risen from the dead but we cannot even wake up from our bed. Jisu lami pan nakajing tep ngingim patla ban kenjat ya kanep. Kum hakin gi por mamta kanep ru ka bang bahawan siangan sngap ke jing ikai ka tin ka jong blai. Harai em to ngin wan ngin trang ya ka jing don ka jong blai. Ngin kemen bandon ha ka yeng ka jong blai. Hallelujah. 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 Suang ngin po shi ka tin ka jong blai. Ngin doi. Ko pangawan khmat jom he ko troy kan ka clip mat troy nga don ban sam ka tin ka jong me ko pa ngap naladi ko troy ngam long ero em ko trable ba ko do nga thli hre troy pandap ma me nga ko pa ai ba kata ka mana gospel ko trable ka belong ka jingba ko jam sim ko troy kan te ngi we pe we ki ba don ko trable ba ko do nga ha ka jaka Bat kum juk ke mamlak bandar kat bat ngi ko trable ke balak ban yo sngo ko trable ling bakin media ko trable ke bengalak ban yo sngo ko trable ba ko do jonga try ker khuing ko trable try ngapen kentang no ika sentul ka jingmut jingwar khat ka jingim ko jonga baro ko trable jonga shami keren mame om dai manga ko pa try ba ka burom ka long ka jongme bat shami baro ko trable ba ko do jonga padiang ka bangu ngi ai shami hagrang ji sing duai. Amen, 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 amen. Bat nang tarung akan mau. Iwe jing tho, iwe juang kumne. How can we expect to spend our eternity in heaven with God
when we cannot spend even with 1 hour in the house of God. Teng-tengi kemilenti bengin penkut sebom jukut sebeneng reban wan segaying ke jong blai watang si kentaru lalong boring. Tungin je ke jingdon ke jong blai. Hallelujah. Hallelujah. Jidon ha ke jingdon ke jong blai wala ke beneng ke long ke bakriat rei. Ka don hod sengi ka saat. Hallelujah. Ka kerteng jong ka kubur. Mga don ban sam syapi ha ka sengi. Kalong. A call to live a life worthy of calling, purpose and the election of God. Ka jing khot sya ka jing long jing im. Ka badai biang ka jing khot ka jing thmu wat ka jing jiet ka jong ublai. Hallelujah. Day ublai bla khot yangi. Na ka hima ka jingdom sya ka jingsai ba phla ka buram ka jong u ong ka tin ka jong ublai ar khandai ngan pule. Sithi ka jong Petrus ar khandai. Shwa bang ni asngoi kan ka khubon ngin pule shwa kan ke khot. Ka sithi ka ban kong jong Petrus ar khandai. Ka baong Henry ma phi long ka kenja bala jiet. Ka jinglong lengdo ba kenja seim. Ka jaj ban riu ba khuj. Upat lang badai lau jong hi. Ba phen da yo pen pau ya ka jing bha kor tam jong uta bala khot ya phi na ka jing dum sha ka jing sai ka phla jong ung. Hallelujah. Nang ta ar Petrus iwe sipo. Na ba kum ta ko para bangek to phen kham yele minot. Ban penlong scam ya kata ka jing khot badi ka jing jiet ya phi namar wa phiele ya kine ke baro phenom jin thot lanu ru. Hallelujah. Hallelujah. Day ublay bala khot yangi na ka hima ka jingdum sya ka jingsai ba phlawat ka buram ka jongu. Day ublay bala jiet yanga bat ya phi ko ki khon ke jong ublay. Ladam day ublay bala jiet yanga bat yangi ngenum don hang ne. Lem da day ublay bala khot bala jiet apostol inum la ban don hang ne. Lem da day ublay bala khot yangi ngenum la ban don ka sngi ka yeng ka jong ublay. Day ublay bala khot yangi na ka hima ka jingdom sya ka jingsai ba phla bat sya ka buram ka jongo. Day ublay bala thmu bat bala perkhat ka jing perkhat ka bha na ka banta jongi ka mong Jeremiah at phu khandai khat we. Namar ki jingmot jonga kemlom ka jingmot jong phi. Ublay ong ba ka jing perkhat jonga kalong ka babhana ka manta jong phi ban ai ya ka jingkermen hadu ka bakut ka jingim jong phi. Day ublay bla khot yange. Na banga tep ye ka jingmot ki banga perkhat saphang jong phi ong utrai. Ki jingmot ka jing sokken ta jong ka jing sneu ban ai ka jingkermen ya phi ha ka por bakut jong phi. Day ublay bla khot yange. Bla thmu ka babha tang siteng lenti hare hada wakot ka jingim ka jingi ko ki khon ka jong ublay. Hallelujah. Ngi don yu tau ublay bla khot yangi da ka jing khot ka babam jokot. Day ublay bla jiet yangi yones khat san khan reu jisong ngala jiet ye phi phim sim la jiet yanga ngala jiet ye phi. Day ublay bla jiet yangi sya ka jing panem ubla khot yangi bat bla thmu ka babha na ka banta jongi. Bat ban yai ne hara ka jing khot bat ka jing thmu bat ka jing jiet ka jong ublay. To abide in the calling, in the purpose and the election of God. Ban yai ne ka por kalong ka bakriat ngin pan slam. Habangi pet ya tin ka jong ublay. Iyo ina ka kitab jong Genesis. Habau blay ubo yo Adam hakakper Eden hadin bauladep thau yo ubaro bat andaw labu yo Adam bat ya kaim hakakper Eden bat ka jingthmu ka jong blay kalong ba un pet
bat on sumari ka per Eden. Ula penlong yo Adam bat kaim, bakin long kinong sumar kinong pek, ula benshet yaki, ula bu haki, bakin don kita ka jingkit kli. Bakin pek yaki jingdon kam, bat ban sumar sukheri ka per Eden. Bat habau la bu lut ki jingdon kam baro na do kimrat ter bat hadiu ki bam ki di baro ki ding so ki per ki senti ki walai pau jaj. Bat ula bu iki bikin pej bat kan bishar kan sumar ka per Eden. Bat ngi ba ula buru yo so adong. Bau Adam bat keim kenong kta yo dal lelero. Bat ngadangit skem wat simla tho ka tin ka jonglei. Ngadangit skem ru ba ka por ka ba. An ladap lo ki baro ki jing thau ke baro ki bau blei ula thau ula penlong ula buah ka per Eden bat ula buah ya Adam bat kem ha ka per Eden ngadangit skem ba kat ba u Adam bat kaim let's say shi sngi artayo shi benai lai benai let's say shi snem ki dang ya ha ka jing khot ka jing thmu ka jing jiet ka jong blei ki da ko ngu hok ya ke bau blei ula ben shet yaki habau blei wan ban yashem yaki ukhot Adam u Adam da ka jingkemen ulai bani kendo ya blei try nga hang ne balai nomor 4 le ke ru ke babakla wat simla tho hare nga danget skem ba kasin ke man kong bau blei ngam nget bau Adam mas nyoi mas boy hak per Eden sisngi mas boy yo hak per Eden mas nyoi utai ding so adong lalit mare balai keren ubusan ngam nget unta hare suki pasuki sisngi arsngi lai sngi le sisnem hadin anda ubusan ula pensoi ulangop kaim kalangop hagajing pensoi jong ubusan kajing paidin kam juwan tang sisngi kawan suki ubesan ru le se khmat jong kaim khmat jong Adam udai wa isi wa iting harai en labernya ka popru ha kajingem jong nu briu ningkong kandai ke bai jeli harai suki en labernya lait labrai bala sate la long kerni wa Adam bat kaim ru le se ha kapor ke baningkong mas ni ubesan ki septiang hanrai suki dauladan haus so adong lai tenat lai brai bat langat ha jing pensoi jong kapap man ngin sepet shu sibet kai gwaja nang ta i bau Adam ula fil ha ta plan ka jing khot ka jing thu ka jing jiet ka jong ublei nang ta ngi pe ka jim ka jong Noah haka Genesis nriu ter hang tu ngi iba ha padeng jong ka jing sniu bat ka jing pot jong ka perthai bau blei ula bitar ban penjot no i ka perthai barok kawai da ka ban penslei harai ngi iba u Noah ula shem ka jing it bat ka jing snei ha khmat jong ublei anda wat ye noi no rum don hari di tang u Noah balong ka jingkermen ya ublei ha to kapor ula shem ka jingit bat ka jing snei hakmat jong ublei ong ka tin ka jong ublei Genesis nriu pra nambakla ula shem ula long ka jingkermen ya ublei ha to kapor ha pedeng ka babon ki jaj beriu baro ki la le pop ki la pot lawan ka jingbitar ka jong ublei hari ublei ula shem ka jingi ki ngob ha ka jingem ka jong Noah habingi pai ka jingem ka jong Abraham ngi ba haba ublei khot u Abraham ula ko ngoi ka jing khot ka jong ublei klem da perkhat jika yeng ka sem ki kme ki pa kin ong komno ka jaka ka banga don le se ki spa ka phau baro usuko ngok bet ya ka jing khot be ka jing jet ka jong ublei wat ha pedeng jo ka perthai ka basne ko pop rengi ba u Noah u Abraham ula yeng ban yasat nakam ta ka Sodom bat Gomora ngong subah ba ublei u jet ngi pedeng kum kini ki sngiru bengen doim ta ka ri ka nong ba nam ta ka pop kimensim ki ba kodor
nghiền dây nè ta cái jing khot cái jong blay nghiền long cái balong u Abraham u bayar sahat ta kam ta jong cái Sodom bat Gomora u nghiền long u pelaj em ya ulat bat ki way pat ki men sim ki bakodo nang ta habang phai ngayu i habang pulay ka tin ka jong blay ter Genesis ngayu i ba habau blay u say u Joseph u Joseph kumusamla u Joseph uday uwe ni ki khat angot ki khon ke jong Jacob bat la thmu wan panyap ya u da ki tu ki himen la thep yu hathliu kat ba udang lej ban ai jingbam ban ra ya ki shakte ke jaka sapo haba ki sumar ki lang brot ki himen ki le bushni ya u ki la thmu wan panyap ya u harai u Ruben ubadon kata ka donut ke jong himen bonum sha yu men bo yu para bo nyap ka donut ka jong men ka long bon pelaj yu para na ka jingyap la syukerpat yaki wei pat ki para ban thep no hathliu bat ngi ka jingem ka jong Joseph ka sedang na thliu sha yeng sim la ban ong ka life ka jong Joseph ka long from pit to palace ngi haba ka jingkhot ka jong blay Joseph uyat habang ngepet nang ta ka jinglong samla ngayu iba hapdeng ondaw uyay ne uim ka jing persngob hangay ublay nang tangi haba udon hakayeng ka jong lade ya una say unang to na po tlium nang ta shari Egypt nang ta haki Ishmael lapoy sa Egypt manang ta kayeng sim jong Paro bat hang tau hap bandon rengkat bad Potiphar ubolong syakri rang ba jong sim Paro to por bat ondaw la don kayeng jong Potiphar la ong ba kalok ka jong Potiphar kala penshoy ya u ban lepop Henry u klem lepop ulayeng hakanong rem jaga jing sisya wat lau day ban yolat wat lau yolat ban lepop Harai ula shim ka senjam ban ken ria na kita ke barok hakum kata kapor ngiba u Joseph u yeng ha ka nongrem ha ka jingkhot ka jingjiet ka jonglei banum lepop na khmat jonglei ha padang jok jinglong samla la ong ba ulong samla ba ib habrio ko ki samla haka church u Joseph ulalong ulong ka jingsarong hakmat jong ublay nangam ta jong soitan u soitan simla yo ko ki samla haka church pilong na em ka jingsarong hakmat jong ublay preng jong ki singi ki ba ka jing penshoy ja ka pop ki jing bra ja ka perthai kitan u Joseph ulalong ka jing sarong kumno sip hang jongi nang ta habang ipet ngiyu ka jingem ka jong Moses ba ka jing thmu ka jong ublay wala say yo Moses ublay khot yo Moses ka to dolanong hakat ka laulanong po riklau ka jing thmu ka jong ublay ban say Moses ban lakot Moses kalong ban pelaj ye ki khun Israel na Egypt bakin liphaino syakanan ka jingkhot ka jonglay Moses kalong ban say ban pelaj no ki Egypt ye ki khun Israel na Egypt bakin liphaino syakanan nawaru blay ula ong alayo sngow ya ka jinglen nyar jong ki khun Israel hadu ki skor ki jingkot det jong ki kilalen nyar lek me ban pelaj no ki khun Israel bakin poy na Egypt sa kanan syakari ka bangang alakular but ngada ngech kem ba haba Moses akum katakapor haba khot ya ki khun Israel baro lakular banyalam ki na Egypt bakinit paino syakanan ngangit ba omday tang gisamla ki baklan ban ong tong yale syakanan haray hagto ka por ngangit nado ki temen ro kendon
ki khlung kin don ki rangba kin don ki samla kin don ban lek lang sakanan umdai tangi ba samla ki ba khlan kin lek sakanan ki khlung ki bom la nya ki temen ki ba ko ki bom la nya shong no hai jip re em ko ki khon ki jong ublei ka jingang not ka jong ublei bet ka jingang not ka jong Moses kalong ba baro ngini lek lang sakanan lada don ki ba ko ki bom la ban nya thau ka krong ngini kit lang ngini lek nak nai jip ngini mi no nang ne ngini lek sakanan lada don ki khlung ki bom la ban nya ngini ba ngini poi lang sakanan dai ki batmen shong hai jip mangi ngini lek ka jingkhot ka jong blei ka balang bat jingi wei pe wei ko ki banget long ba baro ngini poi sakata ka jingthmu ko ba blei khot yangi nganget ka jing angnut ka jing apostol bat mangi kinong yalam ru kalong ba baro ngini poi lang sakata ka jingkhot ka jong blei nat ka daw ngi haban im khot ka jing im ka ba pen kentang ka jing im ka ba iet ka ba yai ne ha ka jing dei ka jing bat ublei ka jing angnut ka jong Moses kalong ban yalam ki khon Israel na Egypt bagian poi kanan compare ke jing yo han rai bon sin ngi panang jo kata jing lenti ki khon Israel ki long ke ba rendang tangi kan du jing lak nyom yo oblei lak nyom yo Moses teng teng ke jing pom ko ngo ka jing ki banget ke jing rendang ke jing sajla jing ki banget ban liao tang la ka jong kamon ka pen khuslai ka pen long ki nong yalam ro teng teng hai ke jing to ngin ko ngo ya ki nong yalam ki ba blei legit bagi haban ajeng ken hakmat jong blei habangi pai shaka jingim ka jong David hapadeng jo ka jing bun ki jing bombyang ka jingim ka jong David hanrei ngi iba apostol Paul hakikam ki apostol wong banglasem yo David bodon ka donut ka jonga bat nang ta wong ngalasem yo David Shakri jonga bon le ikamon ka jonga kaktin ka jong blengan puli kam ki apostol khat lai life hon real hapadeng jo ka jing lenti ka jong David hapadeng jo ka jing bombyang ka jing bakla jongo hare ha bakhadu ngyo i ba u David wong kumno u David ule ayo namar u David anda ulala Shakri ka mon u blei bat halaka jong ka pateng benriu ulayo thiano bat labu lang ya u bat ki pa jong u bat ula shem ya ka bapuot namar u David anda ulala Shakri ya ka mon u blei halaka jong ka pateng benriu ulayo thiano kom u briu wat pedeng jo ka jingduna ko muslim harai la ong ba ula Shakri ya ka mon ka jong u blei ula Shakri ya ka mon ka jong blei sim yai lait no na ka mon ka jong u blei ko ki khon ka jong blei ka jing khot ka jong blei yang hi ka long ba ngin le ka mon ka jong blei u David apdeng ji bobon ka jing bombyang han rai la ong ba ula Shakri ka mon ka jong blei ha ka pateng ban riu ka jong o bad ula yo thia no ai ngo yo blei ai ngo yo blei bad hamangi pet yo i se ka jingem ka jong u khon jong u Solomon ngan pule na kaktin ka jong ublei ar ki sim kong ki sim ar u David u ajing sneng kentu yu Solomon swabu David un klat u ong gumno wong te ki sngi ki jong David kila jan ba unyap bat ula hukum yo Solomon ukhun jong u udaong ngap pengen jinglong teman shwa ba unyap uong kumno uong ningkong ki CMR
ngalet sakalenti ka perthai baro kamot ngaladei kumbalet lang kibriu ko bagi julet kamot ka jingyap kalajan bagi briu baro ki deban let sa ka jingtap ngaru ki sngi jonga kalajan ngaladei ban let no sa kata ka jaka sa ka jingtap ngalalet sakalenti ka perthai baro mina markata tulong ubaklan batulong batulerang ba yalade to sumar ya kikam utrai ublay jong me ya kaban ya hakalenti jong o ban sumar ki an jong o bari ki hukum jong o bari ka jingbishar jong o bari ka jingkla jong o kat kumbala tho ha ka hukum Moses ba men manroi ha ka ba mele baro bat kat siya ka ba me phai ba utrai un pen skem mi ka tin jong u ka ba ulakran siya phang jonga udaong ladaw ki khon jong me ken sumari kelenti jonga jongki banyaj hakmat jonga bat ha ka jing shisha da ka donut bar jongki baro bat bakamen da ka men siam jongki baro onom du yami uong ubril halor ka khet Israel ngap Shua ba udibet unlek don ang nagpertay shua bunyap ula khadi Solomon ula sneng ya uban kongo knang baka pateng bat kahima jong ukan scam hagaban kong yi ba Solomon ula le shishay ta kabadai khamad jong ublay ula yat badai Solomon ula le badai nang tangi kawalai hang to haba ublay mi pau yu po Gibeon ngiba katba Solomon ukong sneng yu David ke baro ke biang uyat ka hukum ka jong u David ublay dang syam ngobhaya o ngiba upan udwai upan ya ka jing start hagal nong kabalay ngiba padeng jo kita kay baro ba ublay uit yu Solomon ba kongo sneng yo uyat ya ka jing khot ba ka jing jit ka jong blay ublay uai upan ka jing start uai sa ka sparu palat ba ka jing don kam bat nangi puli ba ngiiba wat ka sim sheba kawan banwat bani kendo yu Solomon bat ngi bah kapor ka Solomon usenshar ki khon Israel ki le kamen namar ka jingroi ka jing start ka jongo ka jingman karhai nang ta ka spa ka pho ka buram bat ke ha ki ksiar ki baro ki babyang ha ki ying sim ka jongo ki pat ba bat ki khon Israel baro ki le kamen sao arpho an puli kajing start Solomon bat kajing man bha jong o ki Judah bat ki Israel ki bon kat usiap harut duriao ha kajing bon ki le bam ki di bat ki le kamen hallelujah kat ba kajing ade kajing Solomon udang kongo sneng yau David bat yau blay ki baro ki kon Israel kajing kamen bet han rain dangi pej ha kajing ka jong Solomon pat hakalenong ka bakat way ka ong ba ka jingmane blay thau Solomon Deu Solomon ula yet sibon ki kan thai nong way na Lord ki khonu pharo kan thai ki Moab ki Amon ter hang tong iba haba khandai hang tong iba hab deng jong kita ki jingai lenti ka jong Solomon ula yat baklano ula kham i ki jong ka perthai ngi iba kadkhot ka khandai hang to ka ong ba bat utrai ula bitariu Solomon namar ka dono jongu kala phai no na utrai bat ublay jong ki Israel ula pau ha u arsin ning kong sedang da kai bas ngau tanat ki Israel ki le kamen ublay da syam ngau bha palet yu Solomon pantang ya ka jing start I double triple portion ya o ai ka spa ka phau harai mentakut pat na ka jing i kut ha ka jing bitar tu ki khon ke jong blay wat ai ka jing ai lenti jong i kan long sedang na ka wadai kut ha ka balai yin jai ne ha ka jing khot ka jing jet ka jong blay u Solomon ula baklano men shua sedang na ka jing i badu blay ka bakut da ka jing bitar wat ai ka jingai lenti jong ki khun ke jong blay kan poi ha ka ta ka benta hallelujah
Ujisu utip nang no ulawan, bat siya noon letro. Uang na ukpa ngalawan, sa ukpa nga paipat. Hapdeng juga jing pensoy ke ba ya kendo, mas ndep penbaptis. La pensoy ya udah siya jing it sau posngi sau pomit. Usoitan ulawan bani kendo yo. Layalam yo, bat laong ban penkela. Mau penkela kepu yo mau. Namarga jing tangan. Henry. Ujisu klem ngop no hai jing. Riam ke jong setan. Laong yo bon peno ya le pensarong yo bon peno ya le di nang te na ka dong joga temple. Henry klem ngat hai jing riam ke jong setan. Laong layalam yo sau te lom bajrang ban penilot yo ilot ke hima bar kawai ban ailot bon sensar ye ke hima baro hari klem ngop hada ke jingriam ke jong setan us ngau thu nang no lawan sa ei pat un lai phai pat u klem ngop no ke jingriam ke jong setan si teng lenti ban kut no ngaken mau Hapadeng juga jing pensoy. Uji su utip nang no lawan sa ayo lai paipat. Uklem ngop no si teng lenti. Ha ke jing riam ke jing pensoy ki trap ke jong setan. Uyai ne. Ha ke jing pa ha ke hukum ke jing khot ke jong ulai. Bar hadu ke sngi ke jingap ha ke ding pnau ong la pendap. Wong la pendap. Ngaken mau ya ka ka jinja ka banga ngalale bakla ka por badang kena bad abang ken mau ka ka banga ngalale bakla ngam kwasu ban le kumto baka por badang kena ka don ko ka sin madang kena ngidang iet banile marbul mensyua ke jing lakai ki marbol ke babon jat ki pat umdai komenta babon ki khna ki la sisong hayeng komputer YouTube ki mobile bat ki pat rai mensyua mangi outdoor wet ngaju iet ban le marbol bat hak awai kasmi email yang ai ong bat bang ken mau ke bangang la le bakala ngam kwa syu bangan le ikata bat ngababe ngasngosi Hakawai ke sengi imei yang ai ong badu. Kilitiet sini. Namar nasi sisnong ki dukan ki kamduna mensuah dang kena mangi hap mare nang tena stay lum sok pawak mangi song apostol. Sana salaban hangdu. Damiet lain la dai kapor ke benwan sim kau nang ne naneng. La ong yang kita sengi. Badu kilitiet sini man lawan school. Wal school mustep. Wa si pawaji. Lawai sekolah main, ada bamjai main ngai ong badu kilit sini. Ila ay nga kapisa. Dang law lay tiet kata ka sini ngalami na yeng. Kumbak hadway bajay ay. Dalapoy hang tay try tiep. Tay dubigat. Namar badon kadukan jong iway pat. Ibasa marjan hang tay jat nong klaw. Basa marjan ngisi ong kong krol. Dan lapoy hangta utaw kuon ba jua iet day bakam he yang au abdukan hangta ude ki marbol ba kiwe pat. To khot yang ong kup alas songkai hang ta la khot ngau ong em hap thit sini to wan swa se sipang. Ong u phinai ke wan swa se ne ong tong an ai marbol siben long to la song swa sipang siben ong lang mut le no hap thit sini kum tenta em to song swa se kan to li phinai ong ning kong ban ai ar ring to nang pen kiu to song swa se nang lamut em ngali thit sini to song swa se siben la song siben ngokwa khambon ban yo to marbol wai khamitenat mar mswangi dang duk umput yo pisah hero song hangta sibet lapoi kumba sibaji tam aduna nakan mau ibawan wat yang day na pedeng kita ki angut langut ibawan wat yang mar pla slam ka jingja ide ibala ide men arkme jonga ibala lek no ya le teacher wel dekar
ulah lek nak akan mau ya bandai wan wat yang badu balai mai na duk menai la pha nak katar phun punya mas ta kawan gi nga hap ani wot lei phai pat chayeng nak khat wei baje poi ki slem kapor ha kita ke baro ki jing sha pen thame bat kapor kala supas no ngada ngau si bat ha bang kan mau ya ke bang ngale bakla ngam kwa su ban le kum ta ki khon ke jong blai ngakan mau ya ka to ka skit ke ba jadi kon samla mensyua kile syapang utu seim ubapa ya kato ka khubor ka shithi hakitu ki isakri jongu banlai pha ya kato ka shithi ban pelaj ya utu nong saset bandi bale kam sneu banlai ai sa utu nong ap hajil ban pelaj pat ya u banum sya phasi hari kitu kisakri jong sim onda kila lek kila yok ka khubor no sim kila yok kata ka shithi bandra onda kila lek kat bagi dang poi siteng lenti kila yo i kita ken thai le se ki khna bakia le yu hang tai re kila le jingo e ki bakum no sibet nang slem kila bun kam hatu le jingo ya kitu ki baro be kitu ki khna hang tu ki bun kam ya ki baki kendo siteng lenti sibet andla dai ka por ladir kila ken mau ya kata ka shithi banlai ai syauta ugat hapo kajil bau tau si mula lek ban ai upha haki sibet ladai kapor andla slem kapor kila lek ai kata ka shithi hau tau gat jo kata ka jil hanrei ondau tau gat upuli ya kata ka shithi usiam ba kata ka shithi la tho yauta ubadon hapo jil ba ondai ban pelaj no yu umdai su ban phasi harai namar ka jing slam bat ka jing lap miet jong kitai ki sakri ki jong sim kila pen slam ban pai ka shithi bat utu nong kam sniu ulah mat ya ka jing sha phasi ulah yap no teng mangiru ublai khot yang ni harai ngi sakut no siteng lenti haki ki jong ka perthai akan mau tu Uriu jong blai pastor Srini wong bangidei kinong nya ambulans mdei kinong nya taxi kemut ki bakit ji gemen sim ki bakodor kemut mdan por ban stop ban poi bet chate ken yo jingarap yo ki klat ngem dei kinong nya taxi haba ong nya taxi ngam pen rem gidon kinong nya taxi ki babhai ki don akor don pat ki ba tang ba yo lat ya lade ki mtip ki banadien kumno jeng hapeng surok tang surak ti ki briu ngem mtip ba ki ha la kalot ya baro hari don pat yo pyong teng akran ben kita kinong nya taxi re em don ki babha don ki bodon buram ngilong kinong nya ambulans ni hap ban sngot hui ka por ban pen poi ki mesim ki bakodor yen sim kya ublai khot yang ngaru habang akan mau ke bang lale ngam kwa suban le komta jing bakla jong abai mei pha yang ban thiet sini na do kharoi baji hanrei de ki kenta ki babon la sap e kapor hado haban wat yang balai ngam kwa su ngas ngau si habang le gen ke baro ngapang kamen siam ngam kwa suban le la pha ngi ban le ke hari hapning jo ke jinga lenti ngat no ke jing pensoi ke jing riam ki sherep ke jong setan uji su tip na lawan se ulet upendap ya ke jing khot ke jing thmu ke purpose ke jong oblai wa apostol Paul mensua kum no long hakapor bompat padiang yu traji sumpat dei wanget udai nong penstom ben ki kristan ube snong penstom ben laulem khoi pen leben ha pen chatngan be snong harai ondau la padiang yu traji so le syam yu traji so ni ba ka jingem jong u kala bak labak pada honga pule yang sengutan hat ban ngayo i ya ke jingkala ke jeng apostol Paul hadian ondau lakela habaula yesham yu jisu hakalenti sa Damaskus hakikam ke apostol kelno ke bakhandai habala penkela ya ondau lamat ya taka jingit ke jongoblei ulayat badai ulayaine na du kata ka sngi hakata ka jingkhot ka jingjit ke jongoblei hakata ka jingi thopau ka jongo ulayaine hakata ka jingkhot ba ngai bau klem phai dien shu bat ngi bau tho
Bon ke city si ke banget bat si ke balang ke pair u challenge si ke banget apa Rome uai ban panya klat yang ini ke jingiet ke jong kres nyo ni kong ele dero ke bon ke jingiap ke jing tangan ke jing sipa ke jing ke jing kriat ke bon ke jing jenjar ke bekila ban syam hakum kitu ke por ke bamtaro uang bam dan manu bala an panya klat ye ke jingiet ke jong kres u challenge ye ke banget Ondau layat ada kelente, layat badai. Mensua kapor, bamput pediang utra Jesu. Udai unang ilek ben, unang ilek persya ika keteng jauh utra Jesu. Nadu ka klip mat ke bola mat ulai sem utra Jesu. Uang trai ke memon yang abangan le. Uyai ne ada ka jingkot ke jingjet ke jang ulai. Bala penkelai ke jingem jang o. Habangi im. Ya ka jingem ka badai biang ha ka jingkhot ha ka jingthmu bat ha ka jingjiet ka jong ublai ko ki khon ka jong ublai ka khot nang kong yang ba ding ero nyen om le ran ha ka sngi ka jingwan pau ka jong utrai Jesu ngin jeng ha khmat jong o mdai ba ong manga Kastiu Paul, kebaar Kastiu Paul, Saud Timothy, ngan pule. Sau unriu ter. Upol ong kumno, Kastiu kebaar, kejong Apostol Paul Saud Timothy ong. Namar naduk ban riu. Namar yanga la phe no lupa kum ka jing aingo di. Bat kata kapor ka jing lek no jonga kalajan. Sengap. Suabu niap ngot hui ke pori ke jingyap jongo nang tahu ong komno uang ngalaya le ya kata ka jingyale babha nadu ka klemat ke baula priang utra Jesu msempai den Ukran de jingis nget pada jingis ngos kem uang ngalaya le ya kata ka jingyale babha ngala pendap ya kata ka jing pet lanai kata ka jing khot ko boleh lokot yo uklem e no siteng lente uang ngalari ya la ka jinget ngap ulabat scam nadu ka klemat ko boleh syam utra Jesu uklem paidien ulari scam udabat scam usngotu pada ka jingedai ka jingu bat uji su kalong ka kodor nang ta ka pra ngap pulih hang to gi dan Bible uang kumno uang nadu menta yang ala bu kata ka pan sngat jong ka hok ya ka ba utrai utau nong bisar ba hok un ai hanga ha kata ka sngi Bat tang hanga hi Henry ha kita baro ru kiba it ya kata ka jingmi pau jong us ngap Apostol Paul kran syai bahkan sadon te kapor ka jingmi pau ka jong utrai Jesu bau kwa bah bau mi Jesu mi pau ngan om le ran ngan don ka pan sngat don ka pan sngat sngat nat kadau Ladang ikwa ban kesan ban don ke don jingkermen kata ka sngi ka jingwan pau ka jing utrai Jesu to ngin yat badai ngin em badai kata ka jingkhot kata ka jingthmu bat ka jingjet ka jong blai ka jing em jonge u Adam hadien baula lepap nut chu mars ondau la lepap Labam iso adong bat keim. Habau bleu khot Adam mensua le seu dangwan da jingkemen. Ondau labam yo so adong la sngotu ble pap ulari ilade. Menut chu. Kapap kan penlong fi pindon ke jing sngoram ban pau khmat jong ule menut chu ban pau. Mensua le se da jingkemen ulai ban ye kendo yo blei kemen. Hari hadin snolai ran menut chu ban pau khmat jong ule. Balai Amar baladon lada kibanget lene ubanget udang don ka jingiet ikinong yalam lene apostol ne yanoi noru bani kendu apostol ni ngok komenteng rei las ngoto ba ka jingedei pat kala don ke ni apostol tem ta kasngi ne pastor ne temen basanto setem ta kasngi kham kerki mon si kendu pat kwa banri teng thau program How gilat I excuse
lada ka jingim jongi kalong ke bomyai haga mon haga jingkhot haga jingjet ka plan ka jong blai na ka ka blai kwa ingi ngelas dang ban ken riang kan penlong yangi bangin le ran ban mi pa ka sngi ka jingwan ka jong tra jiso mdai ba ong manga pai ka ten ka jong blai ning bangi pai ni ka jingim ka jong Petros ning kong wong bangang ngan yap namar jong me kat baga jingdai jong ubat tra Jesu ka jan u challenge dak do Ukraine ya kataru lese dak jing sngus kem hiru Henry andla dai ka por ban kem yo tra Jesu la dai ka por ban kem yo tra Jesu lawan kito kisipai kerang ba leng do ban kem bat nang tau la i yo Jesu la supet na jingai bat anta la jingai ka jingdai la len yu tra Jesu la kali mameru mamdei itu senran badon lang bat une Jesu kenrat jang me nang Nasaret em ngam itu sai sin rum lai sin len em la jingai Henry hapadeng jo kita ke baro ngi i baka jingi ke jong tra Jesu kam sumkut no ai ngộ bangi don ublei wadang it hapadeng jo ke jing telat ke jonge bat abangi puli ngi i haka gospel ke jong Yohanes ar khowe hang tung ngi iba hadin jong ka jingmi pat ke jong Jesu bo ulek ban mi pau ha kitu ki senran haka duriau Tiberias kat baki dang yatong dokha Jesu la mi pau bat hang tu ngan pulih hang ni Yohanes ar khowe Jesu mi pau ki nyongot ki senran hadin kini ke ro Jesu la pen pau pat yalade ha ke senran haduriau Tiberias te kumne ulapen pau yalade la don lem u Simon Petrus bat u Thomas ya ulakot Didymus u Nathaniel u banakana na Galilea bat kita ki kon sebedi bat arngot ki wede ki senran jong u ngap u Simon Petrus ula ong haki ngan lek tong dok khano ula ong haki ki ong hau ngiru ngin ya lek lem bat me kile mino bat kile kiu halor kaling hare kata kamiet kem simlangat ero em ngap mensua te don hakti kejat baru tra Jesu enlalen la jengai te las dang miang sabarim kini kisenran ngiru ki ibau te lidar jong ngiru uya akmat khot ngiru ngin ya ko ngolang mdon su nu ha u Jesu bolong ka jingkermen jong ngiru layap no ha ngiru ka jingi sesu sedang biang ka jingim barim letong dok ha biang hare pedeng jo kita ke barongi ye ke bau Jesu le teh wala sai u Jesu la yeng haringko henry kita kisenran kem simla tep bau lalong Jesu anda kum tau Jesu la ong haki kok henrau pidon ka jingbam ai kiliat hu hau em namar balai ke dok harum simlangat borosimit ula ong haki to bread ya kajar syahang kamon kaling te pin sa shem kila bread namar kata bat kim la syu ban ya ring ya ka namar ka jingbon ki dok ha ngap haleluya kalau ngabas ngokomen kita kapor Henry ke hang ne ka baja ka ba nyo ka ba pen keladur namar kata tau senran ya wa Jesu la wit kemur de Yohanes uang hau Petrus ulang utrai peleng anda kum tahu Petrus habau leo snow bau lalong utrai ulapan po dalaka jing jankup namar ulalong lemboj bat ula peno yala de seduriao mensuate Petrus ong trai hek kiwai ken eno nga ngan yap namar jongme andalalan ni trai Jesu la jengai ka jingdei baru trai Jesu kam biang su la phaidin mentanda wan mi Jesu habri dadai bade hateng kau badan mau dang la ban ri hamau hare ha dan syur kat ki jan rum don latip hin relek bentong dok ha tetang ki jan pateng lingkot hab ri ngam saum hare nganget bau Jesu kram ailat Petrus lese ban syong sa ha ya uyap Petrus su le singus ngotu taka jingkut men siam jong un set tan rum la hab mi bener kau hab pawet hab mi yo yap se la de dong bha ba ya ha ban ya ka ban yap ha mi la ka mi nang ta
menurut tangba membanse hab mi mensyua teh hakti kejat putra Yesus kat bedang it andala len pat la jengai ka jingade ke jong Petrus badu Yesus kambiang so andau Yesus mi pau le ran hab ban ri ko ki khon ke jong ble wat ai ba manga bat mangiru ngin ri hakata kasngi wo Yesus pen pau ka ba penlong ngi ngin ri deh bangim don jia dei su badu tra Yesus ka jingai ne jangi badu tra Yesus kambiang so tu yai ne ho Nila banri naki riu krau naki nok senchar naki pulit nila banri no presiden prime minister naki nu naki riu krau ka pertai la dangim kwa ikendo iki ka bihang yang nila ban le komta harengim la banri no blai ban no tra Jesu ka ktien ka jong blai ka ong tu be ban itu yo ka jingmi jong ukum ka step Hosayan riu lai ka jingmi jong u kum ka step press on towards to know him ka jingmi jong u kum ka step ka bamut ka jingmi jong u kan wan bet da phithia da mit da phiothia phem ong te ngal sai ngam kwa ban yo i ka step kamut ka byang bet kum mut ma pm da phi mut da kwa na phem kwa ru phin da thia ma kana sakan ko non da khila sai ka step ta kan wan bet u Jesu da phi kwa na phem kwa ru ni kan do yo ko ka sngi phin kan do bet at kadau pen kre elade Hosea reu khadar Hosea Amos sau khadar hapdeng juki kun Israel ka pop ki jaj bikile bau blai la snang ki bikin pai show da ka jingyap khlam da ka jingpang da ka jingrang ringkhiang bat ki babun da pipuli hang tu haga kitab ka jong Amos sau teter bau blai snang ki bikin pai henry ki rendang ki lek klet ki jingai na ublai ong to leng bau Amos ong to mlele tang ban da phile mana sak kom kom nur phile bom sinyo tang ba pen kre hak wei gas ngi ba phinia siam me ublai phim la lai nyiru nyila benum sngap i ga khubor nyila ban yat kan riang ban le lai ya ka jingi kai ka jing snang ki pastor ki nongilap ki briu ki jong ublai ki ba kraw ki ba khot ya phi ban yo im hare phile bam sinyo wan padiang utra Jesu phinum la ban lai phinia siam hak wei gas ngi Tapi dau kat badang biang kapor what I beki ki jong ka perthai ken pen thame phi kat ban pen mat lai phi ban riam ya phi he ki jing riam jong ka pop ki jing brai ki jong syaitan u Adam u Petri ngaro ka jing dei jong u wat u blai kam biang sho u Petrus u Petri u la re elade ba ko ngotho ba ka jing dei yai ne sho man swakat bang dang yai ne bat u tra Jesu ani biang ndam yai ne sho hab re le rai Petrus hab re kwat ai mangir ngin hab ka benta ka tin ga jong u blai in pule ke shithi ge jong Yohanes ka shithi ke baning kong ka jong Yohanes ar phopra Yohanes u tho si ki banget wong ti menta ko ki khun hep tu yai sa ha u kamut yai ne ha u abide in him Knang balada on penpau ya u on la penpau ya no ya Jesu. Ngin yo ka jing sngo slur bat nginam le ran hakmat jong u ha ta ka jingwan jong u haleluya. Ka wei ban penlong yang ngin le ran. Ha ta ka sngi ka jing penpau no tra Jesu ka long tang ladang yai ne ha o. Yai ne ha ka ktien ka jong u. Ni em ne em kat ngak tien ka jong blai ni pule ne em ka tien ka jong blai ki so ka jong mun sem kho ki sai ne em ha ka jing em jong ni don ne em mun sem kho jong blai ha ka jing em ka jong an pule biang an pan slam Yohanes u tho te man ta ko ki khun hep
tu yaisa hau knang balada on pen pau ya u on la pen pau yu jisu ngin yok ajing sngo slur ber ka jing ngin om le ran hakmat jong u ha ta ka jingwan jong o ngap Adam le ran menurut man face Petrus menurut Henry Yohanes kun tu yang hai ngin yok ta ka jing sngo slur tu ngin yaisa hau ngin om le ran ngin jaine hau ngin jaine ha ka tin ka jong o ngin ang kham i ya o ngin ang kham i tho ya o ngin be ban i tho ya o nak oi ka sngi sha ka oi pat hallelujah ka jing khot sha ka jing long jing em ka ba de byang sha ka jing khot ka jing em ka ba jaine ha ka jing khot ka jong blai ha ka jing thmu ba ha ka jing jet ka jong blai ha ngi jaine em ha ka jing khot ka jong blai ngi jaine em ha ka jing thmu ka jong blai ba ha ka jing jet ka jong blai ublay ni hab ban ye kendo ngem la lai ngong ni phi ni hab ban ye kendo yo ni la ban phet ri na ki pulet ni la ban phet ri na ki nu ni ki brio ni nam la ban phet ri ta ka sngi jo ka jing bishar na ka jing tip lem bat na ujiso ban bishar nge la dangi kwa ban long ki ba sngo shlor ta ka sngi ngi jeng khmat jong ublay da ka jing sngo shlor klem jing le ra nyum dei bari ko bariu Adam bat Petrus tu ngin jai ne ada jing khot ke jong blai ngin ang kham ye yu tra jisu ngin be chaka ta thong jaga jing khot ke jong blai ka kham shaneng ngin ang kham ye yu man la ka singe ka jing em jange ka nei ka long ka jing khot yang ba ngi wei pai wei ko ki bangai la dang ni sngo thu ba ka ka singi le se men shwa ngi la long kum Petrus go don hajan han rai suki ski panang jaga ta jing ya lenti jangi ngi la let na yu tra jisu ngi la sedang man kan ria ngila kriat no kata jingidai ke jingweru tra Jesu ngila sedang menlek ran pat ban yesem yu tra ban ikan du Jesu kan ikan lo kasngi ban yu iba hangto iba ngi don yu blay bakloi ban map haka gospel ke jong Yohanes ngi puli hangto ngi yu i ba u Jesu klempen ram yu Petrus usuan ban yasem ya o klem ong Petrus me kan mau ne men shwa ha to ka sngi ha to ka tayo kum tang tapet melalen yang me sabar na ka tim ka jongam dan kam shu ya me u klibiang u klem pen kan mau shu ye ke bo Petrus le da ka jingie ong Petrus me et ne yang ban ye kine Petrus me et ne yang Petrus me et ne yang idon yu blay bakloi ban map tang la dangi pha shu da ka don hot baro blay bakloi ban map ke ka pop ka bangile ke ke jinglong jing em jange pe chu tra ji se bakloi ban map ngai ngoi yu blay bangi don yu ne blay ba u ne bakloi ban map ite ke jing klot jingi baro klem da tho da dan pring jangi ke ke sngi le semen shwa ka jingi dei jingi ber trai ka biang hare suki kelas dang man pejang ilas dang man jengai yai ne shu ta ka jing khot ka jingi ka jingi dei jingi ber trai Jesu ha ka jaka bangin ri ngile ranya ka jing pen pau ni trai Jesu kan ne ka long ka sngi ngong trai Jesu na pen thamai pat ta ka jingi dei ka janga bat me ngam kwa ban yeng ha ta ka sngi ta ka jingle ran ban ri na khmat jong me belong ubriu ba ha ban yasem ni kendu ya me mar khmat ngamla ban ri na me ngapan map na me pen thamai kta pa dinga kring pa dinga sa jan jong me le se men shuang la than nga lwan nga tlot kring pa dinga sa jan jong me kring yang sa jan jong me an pen kut no pen kan mau biang ai katu pen kut no puluh biang ada muti sau kra nedo mentah yang labu yang kata pan senyat jang kahok ia ke bau trai utau nong besar bahok un ai hanga kata sengi bat om tang hangahi hanrai kita ru baro ru kiba i ia kata jingmi pau jang o pada khot ke bakhandai to pen kloi banwan shen shanga namar udemas ulai no yang bad ulai ya kani ka perthai ulalek no shathasalani hakapor ke badon kamtam ba menswa
Demas ujulong unong ya trai la me ka kam ka jong utrai Jesu ringkat bad apostol Paul ringkat bad Timothy Henry ha ka jing ai lente jong ula i no yo Paul ula i no Timothy ula kham i ya ka spa parthai ban la ya khayi no teng ha bo blei kor khu yang ngi ja no ha ka jing kor khu ngi klet no yo blei ka nei ka long ka jing khot yang ngi ha tu ngi yai ne ngi i no yo blei ha ka Paul bodan kam kan kalau ngejing khot yang ni kan nungut na preng jong hi ka si ki bakloi ban ong try la ki wei kan e no ngangan jai ne bat me try amar ngatep bang hab ni syam ni kan du ya me ka singi ba ka dom le ran ngan jai ne ka jing khot ka jing chet ka jong me ni lai ban tuai ni lai ban tuai ni tuai try ablay chonga ni don haka ying ga jong me ko pa ablay ba ko ro chonga ko mushakri jong me ko try la pan snow ko tra ablay la hikai la kentu la sneng hare try ka sa nga shan ya ha me ba haka jing tray ki jong man sem ba ko jong me ko pa uban pan kan do pat yang ni ba yui pe wei ko try ki bang ko tra ablay chonga bakin yai ne haka jing thmu ka jing khot ba ka jing jiet ka jong me ko pa ablay chonga nga duai ko try la dan peng jangi ko try ki wala thach ki wala wai ki wala tlot ki wala swai ki wala phai di no ki wala khriat ha ka jinge dei ka jingi bat me ko tra ablay chonga try ha ka sngi ko tra ablay ni pet sha me ko try ni pan map ne me ko try bi ni duai ya ka jing ta thmai ka jong me ko pa ka jigim ka jangi ko try Jesu ba ko do joga pan thamai pat yangi ko tra ablay joga le singila jano ha ki jingker khu ko tra ablay joga hari try ablay ta pat yangi ko tra ablay ba ko do joga try angin bu ning kong ye me ka jingim ka jangi ko tra ablay joga naman ngite ba sabar na me amdon ka wei pat ka jinghon ka jingstok ka jingmen bengila ban shem dei tang ha ka jingdon ka jong me ko pa ablay joga la da don preng jangi ka banget ko tra ablay joga ki badan preng joga lenti joga jing phai din ko tra ablay ki jing ngop ha jing ka pop ko tra ablay ko la jingai no na me ko try ta kring pat iki ko tra ablay donga klem da thau ko tra ablay jonga try ki jing plot ki jing duna jangki ko try kumba me ko try mela map mela restore pat yo petras ko tra ablay jonga restore pat yangi ko tra ablay ngin yai pat ban me ko tra ablay jonga bengin le ran ya ka sngi ka jingwan pau ka jong me ko try namar ka jingwan jong me ko try ka jing mi jong me ko try ka lom ka step ko tra ablay ba ko do jonga try ablay pen khlan yangi ko tra ablay jonga try ablay neng kong yanga pat yangi lang baro ko tra ablay jonga ni ai ngo ye me ko tra ablay jonga try ablay jonga try na ka tin ka jong me ko pa ngai ngo ye me ko try ba me map ko try ablay try me restore pat yangi ko tra ablay medang ie yangi ko pa ka buram ka jingo ni ai sha me try ngoi ko ngo ka jingi ring Jesus amen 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 ai tin ga po nong yalam to hindi lang ban yang lang ni kapor lai snow ko khubor try a singi to in sha score ke bo try udan man ong ngi stil mangla bu ka kti jungi hakata kalengkor bo ble la ai ngi tongin nyai beteng ban ya ya klam da man thaj hakalong hakajing em ko jungi takabangi pan bo no try bak e bo try la ban shet hangi ngin pendep yaka hakajing em ko jungi hakane ka jok ko jungi unta try ji sungi wan khmat jomengi aingu ime ka try nam taka e ko ba me kreningi ka try kum ka balang ko try ble jong try Shisha ka try ble jong try bangin man thaj no try ble jong try ka jing shakri jong ye me ka try ka jing bot jong ye me ka try ble jong try but kham tam ko try ble jong try ka ta ka jing khot ko bam la khot ngi ka try ble jong try par ka ta ka jing jet ko bam la jet ngi ka try kum ki khon ko jong me ka try bangin long ko try ba 3 minute ko try ble jong try ban ye ne ban me ka try ban ye ne ban me ka try ta lei ru em ko try inom long kita ki ba phai din no try ble jong try ki ba buat ni ka perthai ki ba e ke jong ni ka perthai roi ko try ki ba be chapar sha ka dak ka try ban long ko me try jisu ban bat ya ka ta ka try ka ba mela bat yangi ka try ble jong try
Jisu yarap ingi kong ka balang ko tra ble jong tra bingin long ngindon ko ka jing kut jing mut ko scam ko tra ble jong tra ban but ime ban ya ban me na do ha do ko tra ban le ko mon ko jong me tra ha ka jim jungi ko tra ble jong tra Jisu ya ingu bam la kren singi ko tra kong ka balang ko tra pat ko tra ble jong tra ngai scam ko tra ble jong tra ba am de ka bor jungi ko tra hndoi ka bor ko jing pala ko jong me ko tra ngin long ko tra ble jong tra ki ban kot chodo ka ta ka tra ble jong tra ka singi ko bangin ya shambat me ko tra ble jong tra ngin shambat me ko tra ka jing kemen ko tra ble jong tra am ka jing babe ko tra ble jong tra hndoi ka jing kemen ko tra ble jong tra Try Jisu ngi wana kamat jumega try ai bor ngi kum ka balang ka try ble jong try bangin long shisha ka try hakata ka jing mut ka jongi ka try hakata ka jing ya jingi bat me ka try ngi dum chule kam kai ka jing jongi ka try re ban bot i men adu hadu ka try ni ka por swa bi khun jume kin mi na ka ni ka jaka ka try mela kren ngi ni ka ski ka try ni ai ngu i me ka try to plat ngi ka jing ka khu ka jong me ka try to ai ka jing ba jume ble pa Kajing ay jo me try Jisu kajing pasat boj me men simbo khoj ai bikini barong kin long kat ban ngi ki badan kani ka jaka kani ka ski menta kani klemat menta hoj ki riu khoj kadang solong satlak ka perthai ki bakhat kar par ka kateng ka jo me Jisu nadu menta ban bom bom jukur ru amen